balai pim kwa ban sngap la radon bakren shapang kajing im Kristan la ne shapang kikam Kristan haswa pa pintip ya ka jubab tongin ya shashkor shuwa ya ka wei ka khana shapang wei usam larang ba ubas ngau ba ulap yang lut udon lut ya ka ba udon kam bat kilok ki jor juku ki babun haka wei kasngi kan ba undang shong mar wei hap lau ying lo yu i ya wei utan men bayat nang rei sham kran yu uta utan men ula pe yu bar ula ong o kon wat shong ja tha jala de pi don shibun ki e ba phindang ha pan le hang ta uta usam larang ba ula kendit bat ula phai ktin hato pi de u e ba phin wan ban bisare nga hato pi yu i ba nga shong thia sngi ngala don ka ying ka ba he kat ne ngala don ki kali bat ki kam ki jam jonga ki yak be jerti barabor wala ngam don manga ka kamram jonga tang bangan lek ban shim ya ka jing yo jonga phi utan men se phim pat ti bi e phim pat yu i ya ki jing tresh tom jonga nadu badang sedang e uta utan men ula jubab ngala yu i ya ki e baro nakane ka daw ngong phi don shibun ki e ba phindang ha ban le bat phila ban sedang shua tang ka wei uta usam larang ba ula jubab tada pis ngeu ba pis tar hadu kata-kata tu ya thu yang a phai sha ublei un sai kai ya phi ba phin stat ba phin sayo ya ka spa ka ba dai hok ka spa uta utan men ula phai tin uta usam larang ba ula ong ho oj ngatep ya ublei ba dai ublei bala ayanga ya kini ki baro ula kerkhu ya ki jing tresh tom jonga rei uta utan men ula phai tin hato kalabiang doni esu ya phi ba phindang hap an panjanai hang ta uta utan men la lek no ba lo ong tolong ba janai tung ni sim tangkat ni na kan khana tada phidei na kano kan hun Kristan henrei kabalang hi ka don ya ka thong ban yalam yangi sha ublei ang panjanai su ya ki e namar ba kampat biang bangin sulong Kristan bangin sutip ya ki an ki hukum lada phi ong ngam ju le ya ki jinga seng rei im bhang im yat ngam ju penmong ni no ngam ju to ngam ju kran sneu ngam ju isi brabreu apan i barabor tang da ka jingi oi philong ubreu ba bha ka balang kam sham kno ba phi sneu tang namar ba phi wan ki jinga seng henrei ka jingkali ka long ba hato ya ka jing bha ba ki kam ba bha jong phi phin sarong tang halade ne ka dei hok ya phi phin skangu ya utrai long thau ola pen long ya phi ubri ko ma tungin ya pek ya kene ka jubab bat suwa ban jubab kan bu sakawai ka jingkali ban yo ya ka jubab bat ka jingkali ka long ba phinget ba don tang wei ublei phinget ba phidei ki jing thau jong ublei ha o yang nge hato phinget ba dei ublei obala pen long ya ka perthei lada phinget ublei ula thau ya phi lang rekat bat kisap ki phong jong phi ula bu ru rengkat hapi ka jabing ka bastat ka bashampang ban sngo thu ban chit ya ka bha ne ka basneu hato dei ublei ubala ai hapi yakne ki e hato dei ban sngongu ne ban sarong yelade lada phisngeu ba nga dei ban sngongu ublei u khot ya phi menta u ong lada phi kwa ban long uba janai khi bad di baro kan ba phidon bat ai yak ki pisa haki baduk bat phin sayo kaspa habneng nang ta ali tubut yanga kani na gospel jong Matius kala nong ka bakhat khandai ka khot ka bar phoi Jesu khot ya phi da ka ba phin ino shwa ya kaspa jong ka jing sarong kaspa jong ka jing pin ksan la de ka ba long kaspa ka ba khanglat ban wan shu ublei man sngap ya ka sor ka jong ublei ka ba kran lengba ka sentur jong kitu ki ba ublei ula pha ban kran hoi philong ubre ba bha phi butlut ya ki an jong ka imlang salang ki ba long ka an blei henrei phi king pat ya kaspa kumuta usamla ruspa bala tho ha gospel u Matius kal nong ka ba khandai ka khot ka khan reu du lai phau na ka gospel u Markus nap na kal nong ka ba shipho ka khot ka ban khat nyau ha du lai phoi ka gospel u Lukas kal nong ka ba khat phra ka khot ka ba khat phra ha du lai phau une usamla ruspa tre ban bot ya u Jesu namar u benut ban bret e ya kaspa
Pandi pada ban sam syaki badok kamut ban syuber kanai kalong kaparshi yangi amar ublei khot yangi bangi long ki bajanai tada phimpat la ban bret yakane kaspa kata kamut ya kata ka jing sarong bangalong ubreu babha ya kata ka jing pun kesan yelde bangam pat julek bakla ne lesne ui saka pat ngandang hab ban lek bha lek lut ki kam ki babha hatu pitharai ba phila ban long bajanai ka jingkli ka long balai phim kwa ban sngap lada don bakan shaphang ka jing im kristan lane shaphang kita ki kam kristan lane wat shaphang ka balang kita kamut shaphang ublei kane ka juba phila dab yos ngau namar phim kwa ban bret ya kane ka spa phila le lut ki an phila tip lut ya ka an henry pidang don sakawi ka spa lane ngidang don sakawi ka spa kaspa jong kejing buteng kata kaspa kaboong apshwa ngan sngap hadin habot menta kampat dei kapor yanga ngan sesngap ya kasur ublei kham hadin kata kadai ka wei kaspa kaba ngidang benut ban bret ya kaspa ujisu upen kot ka kentin ya une usamla ruspa ta kabau ong tubut yanga hatu kadang syam jing yanga ya phi phin but kumbalong une usamla ruspa kadikot ka baat pu ar ka ong hapau ta usamla ula yos ngau yakande ula thang yong bat ula lek no namar ula long warus pa shibun hato pitip na em kadon ka jing em bom chukot ta kadai ka jingkli tada pitip balai piong apshwa namar kane ka jing em hang ne ka perthai kan sakot hanrai kadon pat ka jing em bom chukot kaba ujisu ula terwa mangin sayo ya kata kaspa ha ka jing em bom chukot